Ka HYC Shillong City mentakasngi ka handriu terik benai basan ar poi haka jingyalam u President ba John Lengdo kala ujor shaga DC East Khasi Hills shapang ka jingkentur port jangki karshipai shajan ka surok PWD ka ba kidang sedang tei shat menta yaki boundary wall shajan ka surok Petal Pom Anjali. Ba John Lengdo open pau ka jing bitar ya kani ka jing le jong ki ki karshipai kamtam ka jing shim kabu hakum kini ki por lockdown. Uong ladangi ailat berkesor karu kan shulong tang kanong pet kai ni pet matla ya kum kini ki kam babean jeng kini ki shipai India le se hadin san ni shupos nam kin sabo saka kerdap ka bahe haswa bandrung hayeu maulong kumba kalaja hamau subut kumta uladawa ya ke DC bakan le AA bantokit ne pensange mardor ya kani ka kam shwa baka HYC kan shim ki an halaka jong ka kti haka jinge kran lang ba ka pon ka DC kong isa wanda lalu kala kular ban shim kia ban le AA ya ka te ka jing tampo jang ki te ki kharshi pai